Ynda kita ki bahaïing hasem bad ki para marjan marpa ki shu ïa peit kai bad ki shu ïa rkhie beiñ ïa ka kmie ka Isha. Te ka kmie ka Isha bapli, da ka jingsngewsih bad da ka jingsngewrem, ki la jaw ka ummat bad ka la ong, ka apot aïu keiñ kaba wan jia ïa nga kum kane ha sla pyrthei? Lada nga leh pop pyrshah ïa U Blei, ka dei hok ïa nga ba ngan ïoh kum kane ka jingtynjuh. Hynrei tang kawei nga kyrpad ïa U Blei, Trai, lada me ibit ïa nga ban pynshong hangne ha sla pyrthei, to pynkoit noh ïa nga. Lada mem ibit shuh ïa nga ban pynshong hangne ha sla pyrthei, to shim noh ïa nga. Hynrei tang kawei, nga sngewsynei pat ïa ka khun lada nga khlad noh na kane ka pyrthei. Hynrei te kumta ka kmie ka Isha ka la bai ïit bad ka la peit, ka la ïohi ïa ka dur jong ka, bad ka khmat ka jong ka ka la jylliew, bad ka met ka jong ka ka la sas tang ka snep. Te ha la marwei ka ong, ngam i don jingkyrmen shuh ïa lade ban sah hangne ha sla pyrthei. Ai isynei ka khun bapli ka sah khunswet hangne ha sla pyrthei. Te kumta ka la ong, shuh ngan pyntip noh ïa ka khun, khnang ba kan tip ïa ka jingpang ka jong nga, khnang ba ma ka kan lait pait dohnud ynda la tip ïa kine kiei kiei baroh kiba jia ha ka jingim jong nga. Te marwei marwei ka la pyrkhat bad ka la ong, em, kam bha ba ngan pyntip ïa ka, namar ma ka ka don hapdeng ka jingpule bad ma ka ka dang pynkhreh ïa ka exam. Ngam kwah ïa ka ba kan pulom ei ka jingpule. To long katba long, jia katba jia, ngan sngap bad nga kyrmen ruh ba ngan sa koit noh. Hynrei ka por ki ïa ki la nang ïaid bad ki por ki sngi ki la nang mih. Hynrei ha kawei ka por ka la ïoh ïa kata ka jingpang kaba jur. Hynrei kata ka jingpang ka la ktah ïa ka bad kam ïoh shuh ïa ka ïa kata ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te kumta ka la ïam bad ka la pyrta marwei marwei. Hynrei ym don ba sngap ïa ka bad ym don ba ai jubab ïa ka, ym don ba wan ïarap ïa ka. Te kumta ka kmie ka Isha hapdeng ka jinglyngngoh mynsiem bad ka jingsngew pisa, te ka la khlad noh na kane ka pyrthei. Te ynda la mih katto katne por, hynrei ym don ba leh burom bad tep burom ïa ka met ka jong ka. Te ha kawei ka sngi bad ha kawei ka por, ka Isha ka la dep thoh exam bad ka la dep pynkhreh ïa ka jingpule ka jong ka. Te ma ka ka la ong, nga la dep thoh exam, mynta nga dei ban leit noh sha shnong. Te kumta ka Isha ka la mih na kata ka ïing wai bad ka la leit sha shnong bad ka la ap kali. Te ka la ïoh. Ynda ka la poi ha shnong, ka la poi ha phalor ïing. Ynda ka la poi ha phalor ïing, ka la pyrta ïa ka kmie bad ka la khot ïa ka kmie, ka ong, Mei, mei, shaei phi don? Peit sa mei, nga la wan sha shnong mynta. Mih sa mei ha phyllaw, nga kwah ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong phi. Te kumta ka Isha ka la pyrta nangta na phalor, hynrei ka kmie ka khlem jubab bad ka sngap jar jar. Bad ka ong, balei i mei i khlem pyrta bad i mei i khlem jubab ïa nga? Te kumta ka Isha ka sngew lyngngoh ha la marwei bad ka ong, shuh ngan leit rung noh sha ïing. Tharai i mei i dang don sha kper ne i dang ai jingbam sniang. Te ma ka ka la poi ha ïing, ynda poi ha ïing ka ïohi ba ka jingkhang ka khlem khang. Te ka tied, ynda ka tied pat ka plie, ka la lait kata ka jingkhang. Ynda la lait kata ka jingkhang ka la rung ha ïing. Ynda ka la rung ha ïing ka la leit sha kamra thiah jong ka kmie. Ynda ka la leit ha kamra thiah jong ka kmie, ka ïohi ïa ka kmie ba ka thiah. Te ma ka ka mut ba ka kmie ka jong ka ka dang thiah. Te ka ong, mei, balei mei phi thiah, phi sngew shitom ne mei? Te ma ka, ka kmie jong ka ka khlem jubab bad ka sngap jar jar bad ka ong, balei mei phi leh met leh kumne haba nga wan sha shnong ruh? Kren sa mei, jubab seh ïa nga, nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong phi. Te kumta kata ka kmie naba ka la khlad bad ka la sngap jar jar. Te ka Isha ka sngew lyngngoh, ka ong, balei ka i phla haduh katne katne? Ha ka jingshisha i mei tang la ïohi ïa nga, ym tip briew shuh, i la kren, i la thaiñ, i la doh, i la kjut ïa nga. Hynrei mynta ka sngi pat balei i shu leh kumne? Hynrei ka la leit hajan jong ka kmie bad ka la ktah ïa ka kmie. Ynda la ktah ïa ka kmie, ka kmie ka khlem khih bad ka la pynkhih ïa ka kmie. Hynrei ka kmie ka hap na jrong palong shapoh. Hynrei ka la sngew lyngngoh bad ka la pait dohnud bad ka la ïam bad ka la pyrta bad ka la khot ïa ki ba ha ïing ha sem, ki la khot ïa ki para marjan marpa. Hynrei ki para marjan marpa ki khlem pynsngew ïa ka, ki Ki khang ïa kata ka ïing, hynrei ki khlem mih bad ki khlem ïarap ïa ka. Te ka Isha kaba pli, da ka jingsngewpait dohnud bad da ka ummat kaba lang kaba tuid na ka, ka la leit phai noh nangta bad ka la leit sha ïing bad ka la shim ïa ka met jong ka kmie bad ka la buh ha ka jaiñ bad ka la buh ruh ha ka byrni bad ka la ring noh ïa ka kmie. Ynda ka la ring ïa ka kmie na ïing, ka la poi ha lum. Ynda ka la poi ha lum, ka la shim ïa u mohkhiew. Ynda ka la shim ïa u mohkhiew, ka la tih ïa kata ka thliew ryngkat ka ïam, ryngkat ka ummat kaba tuid na ka ngap ka jong ka. Ka da ud ïa ka jingsangsot ka jong ka, ka da ong, "A balei ka apot aïu ïa nga kum kane? Ba i mei bad i pa i ïeh khunswet ïa nga marwei." Ka tih artat ïa ka thliew jong ka kmie. Ynda la dep tih ïa kata ka thliew, ka la tep noh ïa ka kmie. Ynda ka la tep ïa ka kmie, ka la leit phai sha ïing. Ynda ka la leit phai sha ïing, ka sngew kynja bad marwei marwei kam en shuh, ka la shu jaw kata ka ummat. Hynrei ha ka por mynmiet, ynda ka la shet ja, ka mut ban shet ja ïa lade. Hynrei ka kmie ka la ïohi paw ha ka bad ka la ong, "Khun ba ïeit, map ïa nga, nga la ïeh khunswet ïa phi. Khun, ha ka jingshisha nga kwah ban don ryngkat bad phi, ngam kwah ban pynïeh ïa phi kumne marwei." Te kumta ka Isha ka ong, "Balei keiñ mei phi ïeh kumne ïa nga? Wan biang seh mei sha nga. Wat nym ïeh kumne marwei, nga sngew kynja te mei ban khlem bad phi. Mynta ka ïing nga sngew thylli, nga don marwei. Nga tang ban bam ban dih ruh ngam sngewbang. Wan noh seh mei ba ïeit, wan noh hajan jong nga." Ka kmie ka la ong, "Khun, map ïa nga. Mynta ngam lah shuh ban wan phai biang sha kane ka pyrthei ban don hajan jong phi. Khun, tang kawei nga kwah ban ong, nga kwah ban sneng ïa phi. To im te briew te Blei, ba phin long kata ka khun kaba tipsngi. Ngan kyrkhu ïa phi na sha lyndet ka pyrthei bad ngan ïai don ryngkat bad phi khun, wat la ma nga ngam don shuh ha kane ka pyrthei. Hynrei ai ba ka jingkyrkhu ka jong nga kan ïai tuid baroh shi lynter ha ka jingim ka jong phi." Te kumta ka Isha ka ong, "Ko mei ba ïeit, nga kwah biang sa shisien ba phin wan biang ban kdup ïa nga, ban ai bam ai dih ïa nga kum mynshuwa, ban don ryngkat biang bad nga kum mynshuwa. Mei, wan seh mei, wat nym ïeh noh ïa nga marwei." Te ka kmie ka la ong, "Khun, map ïa nga, ngam lah shuh ban don ryngkat bad phi. Nga mynta nga la dei ban leit noh sha kawei ka pyrthei. Shong suk khun ba ïeit jong nga, shong suk. Nga ngeit skhem ba ka jingim jong phi ka long ka jingim kaba bha. Ngan ïai kyrkhu ïa phi. Shong suk khun, nga la leit noh na kane ka pyrthei." Te kumta ka Isha ka la bud ïa kata ka syrngiew jong ka kmie kaba her na sahit bneng. Hynrei ka ïai khot bad ka ïai pyrta ka ong, "Mei, ap seh mei, ap seh mei ïa nga, nga kwah ban leit lang bad phi." Hynrei kata ka kmie, mar ba poi ha uta u dieng, ka syrngiew jong ka ka la jah noh. Hynrei ka Isha ka la wad bad ka la peit sha sahit bneng, kum ïohi shuh. Ka la peit shane shatai, kum ïohi shuh ïa ka syrngiew jong ka kmie. Hangta ka Isha ka la shong bad ka la ïam bad ka la khuslai bad ka la ong, "A mano keiñ ban pyntngen ïa nga, bad mano keiñ ban synran ïa nga, bad mano keiñ ban kyrshan lem ïa ka jingpule jong nga?" Te kumta ka Isha ka la khuslai jingmut bad kam nang shuh ban thiah ban dem bad kam nang shuh ban bam ban dih. Ka la shu tuid sah ki ummat na arliang ngap ka jong ka.